Umasnya walang dhar ubelong ro Deputy Chief Minister jong katla jongi ulokam bakal mentah kalabe siliang syau kortong ke NPP hakaban na aireng hakani ke election siteng somoy jong ke election MP ulaong u doktor nang lait ula nang klain kat banang mi kisi hakaba kandiat pa kandiat kasur ne kaler jong ne kortong u doktor nang lait kalasang ban be siliang laong ro baga VP kalihar Shaki benta jong Ganjantia Hills Khasi Hills bat laong ro bakin nang wards kilas nang ban sngoto ia kabashisha haga kam san hima sima Henry kumban ong ia kejinsha ne ban penpau kandiat alor kene kapang hagaba hadin kajing klap kansan i le doktoriki eje sengkon na kene ka partai haka jinglong MP ba kandiat snem ka jong ki paipa jong ka jala jongi manta kinha ban ward ne ban jet da weipat haka ni ka by election haka jaka i doktoriki eje sengkon hakim na ki ban sawan kumta halor kene ka benta ne kapang ki parti ki paper ku per kila pangkre sha ban penying ne ban penikon haka ni ka by election lakalong ka NPP, UVP, Kongres, UDP, Terter, Henry ki paiba jong kacala jongi, kila ban sekilang, iya kane, yano ban penjob ni yaw kortong, yano ban penrem, Henry kumban ong ya kajo, kapang, ni panpau, ba kaseng UVP kalong ka way na kaseng kapastat shisha, ban sayo doktor iki ije sengkon, Henry, nilado no yaw ni unoy lam barat pa jong kacala jongi, ubalong kum kanuksa iya kacala jongi, om tang ya kino kersan jongi Henry kumbangi i ulong ya paro nagtagadaw banjet yo nong lam ne kanong lam hapo ka jala jongi lalong kabala bangin jet yo brio ne kabrio kiba shakri hok ya ka jala jongi om tang ban shukamai spa hapo ka jala jongi Henry ban panwanra ya ka jingi tali jongi hapo ka jala jongi bat kibadan ro ya kanong rim kabasha ban penpau